Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Watla upra job bungut haka MLA election kabala dep ha arjar arpolai ndre mentala sapreng ka jing pertapra jong ki pajba hakeleng ki jaka jong ka rikasi janti menta upajba ulas nyotu badai tang upra uba i jaka ribat ka jad benreu bat uba perkhat nagam ta ki pajba dei na kane ka daw kabala penlong ya ki pajba bakin pertaya upra hakeleng ki jaka ka rikasi janti hakaba wat ki klung knaru kia pertaya ka kerteng jung upra ka basngo phla kalong we ukna ula pertas ndon ya ka kerteng jung uba arden uba dei presiden jung ka voice of the people party uba dei ru MLA jung ka nongkrem konstitusi une ukna hakane ka video ula ong long live ba arden long live ba arden te perlok saya pej benik mapi ya ka jing perta jung uni kena ya ka kerteng jung presiden jung ka voice of the people party